Ke National Commission for Women NCW haka khat pratarik nailur aja apply kala pha da jingtho show Chief Secretary ke jella uba DP walang bat bandawa na u baudai ban simkhia halor ke jingdu no koi ka longkme yai khunlung ibadang sukha na ka daw ke jingthang kali ke bam semlala bantam na ka daw ke jingbon pat ki kali bat ki patba ki pelai che ka jingkop khwai do kha ke bal penlong hapam pernai kse ko long ke badan hasurak na Shillong sanong ston. Chairperson jong National Commission for Women Karika Sharma kalapun pau ke jing sngokhia halor ke jingïap bat kala bathai Chief Secretary uba Donald P Walang ban submit ya ka kaiphod sa commission halor ke jingïap da ka ba ai por nyo sngi ka Sharma kala ong badi ban ai jingirap kat badan kam Asia kani ka long kemi ka bala du no ya lai jong ikhnlung kala ban juru da ka ba ong kalong ke badan kam ban penlong iki program baper ban pen sngotu iki pat ba ka jalla ban simkhia ya kum kite gi jingja khlam daklat ga jingitep lam para briu la ban kedo hang ni ba kani ka long kmi ka kong da phira len jerwa namau thau niaw kadang dan halen ti hospital ban lek kha hanrei kalangat hakani ka apot ban sakut daki kenta hanong spung namar ka jingbon palat ki kali bat ki hajar ngut ki pat ba ki bala lech ka jing yakop khwai dok ha kala hab ban kha no elai khun chinrang Hapoh ka taxi tourist ha ka khan ru tore kunai lur arja arpulai wat hapadeng ke jingker pat daki bahieng jong te kalong kemi ban pelat lenti lang yaki syamla dan basngap bat ki kali kila sakut bet sbak sijaka kabala penlong ke te kalong kemi ban hap ban khaya lai khunlung Hapoh ke te kali layo sakhi lengba ka video balapan i ke jingye song shit ki brio ki ban lech ke te ke jaka yakop khwai ki bo syamla ken ria satya ban ailat ban yat ke te kali sha hospital.